ngai U Blei step ya pi baro ki bala ban yo I bat ban yo sngo ya kani ka kubor hakani ka step haka kyrteng ka bathiang tam ka jong try ba unong pen Jong Ngi U Jisu Khrist ngai ngu U Blei ubala penla yanga ban yang hani ka jaka ba ubala kershan yanga haki jingpen kre ki jonga ya kani ka kubor ban sam hapi hakani ka step ngai U Blei ru ya ka Good News TV kabala ai bentalem yanga hakani ka program ka jongka ti shua bingni ya Hakhmat kinya dem U Blei ki jingdwai atrai sa shisin pat gimla klem banda ai ngu ya me namar bangilong kumni kum bangilong dei da ka jing snei ka jong me bat dei da ka jing iet ka jong me ngimdon atrai ka ek bingila ban siu kerliang atrai nakabenta ki jingkerku ki babun sertap ki bame melathe ka jingim jungi hinrei tang bangin wat ya Hakhmat ka jong me bat bangin persang ban buat ki hukum ki jong me bat ban le ya ka ban pin sngewbha ya me kumta kan ka step atrai ni thrang ban yo sngow ka kubor bat ka sur ka jong me lingba kan ka kubor ni kerpat ya me atrai ba min pli atrai Ki Hakhmat ki bakin Blei ba min pli atrai ki donut ki Jong Ngi bahabangi yo sngow ya kani ka kubor atrai kada syong kada sa haka jingim ka Jong Ngi bat ngindala atrai ban pentemai la di bat kumju khamtam ban pin sngewbha yame ma atrai ki jing pakla Jong Ngi ki babun sini pin sosi ame yakini pangteng Jesus Christ amen ti haka ni ka stem kabenta na Ka Ktien ka Jong Blei kabangin ya petlang kalong na ka gospel kat kum Lukas kalenong kaba shipho kedekot kabalai pu praterter bat ka phang pedeng ya kaba nga ngalabu hakani ka step kadei U Jisu kum ubah Hakhmat tam haka jingim ka Jong Ngi ngan pen puli pi ya kedekot kaba sau puwei bat sau puar Ki Ktien ki boong kumni hinrei utrai ula yathu bula ong haka Martha ko Martha phakuslai bat phapin si tom sat yaladi syapang bun ki ru rei tang kawei kabadon kam hinrei tang kawei kabadon kam kata kalong ka jingkren ka Jong U Jisu ya kaba ujubab ya ka Martha haba ka bu ya ka jingkeli Hakhmat Jong U Jisu syapang ka Mary nginpet nadu ka dekat ka basdang ter ka baga ni ka benta ka don ban kren hapdeng Jong Ngi hakani ka step ka dekat ka balai pu pra ka ong ti kat ba ki nang let jinglet ula rung ha ka wei ka nong red bat ka wei ka brio ka kyrteng ka Martha kala pediang sngewbha ya u shaying jongka U Lukas usdang ya kani ka jinglet jingo Jong U Jisu ya ka Martha bat ka Mary dakaba u kedo ba ka Martha kadei ka ba pediang ya U Jisu shaying jongka ka Martha ka bakhot ya U Jisu banwan shaying jongka ngi hangni ba ka Martha kadon ya kata ka jinglong sbun mynsiem hakaba ka pediang ki brio ki bawan hayin jongka bat kada pediang sngewbha ru kadukhat ka babuat pat kaya thu ingi syapang ka Mary ko ong bakala don kata ka para ka bakerteng ka Mary ka barasyong ha ki kijat utrai bar ka syashkor ya Ka Ktien ka Jong U kadukhat ka baar kay thu ingi baka ka baka Mary ka le kalong ba onda ka Martha kala pediang U Jisu ba ula rung hayeng jongka ba ula syong ha kayeng kani ka Mary kala syong ha ki kijat ki Jong U bat kala syashkor ya ka ba U Jisu udan ban kren Henry ka Martha pat hakata kapor kabun jingmut jing perkat kakhia nakabenta ki babun ki kam pila ban sngutu baki brio ki wan hayeng ni kwa ban ai ka bam ka di ni kwa ban peni
ya ka jingsbun ka Jong Ngi, kum taru ka Martha, la ban ong kum ka hinmen ningkong, kadon ya ta ka jingkit kli, ban pediang ya kita ki bawan hayeng ka jongka, bat kum juru ban penbiang ya ka bam ka di nak kebenta jongki. Hapedeng kata ka jing bun kam ka jongka, ban pen kre ya ka bam ka di, ban pen kre iki nak kebenta kita ki beriu ki bawan kai hayeng jongka, ka i bakani ka Mary, ka Shushong, bat ka sngap ya ka ka jingkren ka Jong U Jisu. Kumta habaka kapet seladi ka i baka tray maroi here ka Mary kam isu nyo ya kita ki bat ka sngutho ba imat dakhot makaru kanumwan la ban shuong kumtaru henrei kalayathu ya U Jisu kong kotrai memkmi baka para jonga kala i no enga ban shutrei jingtrei marwei kala knyum ya kata ka jingbun kam ka jongka kala sngodei baka ta ka pararu kanya ket kanya ba lang ya kata ka jingbun kam ka jongka bat kale yathu sha U Jisu sha phang kita ki U Jisu ula ong hakai ketu ka dekat ka banga penpulie yapi haba ka ong haba U Jisu ong ko Martha phakuslai bat phapin shitam sat yaladi sha phang bun ki rei tang ka wei ka badon kam ka ba gila ban sngutu nakani ka jubab ka ba U Jisu u ai ka Martha ka baningkong ka long ba Ukren da ka ba sngu ya ka ko Martha udah khat arsin ya ka kyrteng ka jongka umdei ba u penrem ya ka halor kata ka jing sngu ka jongka henrei upen sngutu ya ka uong ba phakuslai ya ki henrei ka don tang ka wei ka badon kam pi ha ka jingim ka Jong Ngi ru kum ki briu ngidei banlong ki bastat banjit ya ka badon kam ha ka tu ka por ha ka ni ka por ukhun Jong U Blei uwan hayeng ka Martha ka kwa ban penbiang ka bam bat ka Mary ka sngap iki jinghikai ki Jong U la ban ong ba ka jingjit ka Jong ka Mary bat ka jingjit Jong ka Martha ka yaper bat ka jingjit ka badai kalong ban sngap nama uni ukun U Blei umsa apertai kum ubriu unsa letno kan sadon kapor ba unmi un letno ban shong ban kupa Jong U ini ipor iba kendiat ilong ipor iba kentang bat ilong ipor iba kerpang bat kum ne ka briu bastad ngihap ban penshong nong rem halor ka ka badon kamtam hakata ka jingim ka Jong Ngi ban ngi ihang ni baka Martha kala pensyong nong rem ya ki baro bat kala jiet bandon bat U Jisu kani kalong ka wei ka benta ka bayatu ba kumno ba kani ka Mary ka jiet ningkong ya U Jisu ha ka jingim ka jongka kam shim ya ki wei pat ki kam ki jam bakin wan Hakhmat jongka jingya dei Hakhmat jongka jingya selok ka jongka bat uni U Jisu balong kun U Blei henrei kapet bet Hakhmat bat kapelot ya kapor ka jongka bandan bat uni U Jisu ubalong ukun U Blei ladang pai syakawei ka benta kata na ka gospel katkung U Marcus kalenong ka ba khatsaw kadukot ka ba lai ter ngeni sa si sin hangne ka baja kalong ba kani ka Mary kala pensle ya U Jisu da ko umpniang ba ka ba kala pensle da kata ko umpniang ka ba remdor long ba kini ki sinran ki Jong U kilai knyum ki ong kila ong ya kani ki ong ba balei kam dia ya kata ka umpniang bat onda kala yo pisa kala ban ai si ki baduk kalong sisya ka badai bangin hap banyarap iki baduk ki basuk ladang idon ka pisa bangin kirshan lem ka jingim ka jongki henrei sa shisin pat U Jisu ujubab wang namar pidon ki baduk lembat pi halakasngi ba onda piman pila ban le bhai ki henrei yanga pimyo ken halakasngi sa shisin pat U Jisu uhikai yangi ba ngidei banbu
ya U Jisu kum ubah Hakhmat tam ha ka Jingim ka Jong Ngi. Bun sien ha ka jingyat lenti ka Jingim ka Jong Ngi ngibun kam palat ha ki. Ha ka jaka bangin penlut por ya ladi bani slok bat U Blei ngibun kam man ha ki jong kani ka perthai. Hoat kalong ka badan kam ngihap ban tip ka kam ka jam hayeng hasem ke bahap ban besar ngihap ban pet iki khon ki kiti ki bon ki jingket khle ki jongi henrei habadan haranu gano ka kinti ka bangin jiet ya U Blei ni ya ka perthai hang ta ken kadon kam yang ngabat ya pi bangin jiet ya uni U Jisu ubalong ukun U Blei kum ubak Hakhmat tam ha ka Jingim ka Jong Ngi. Lingba kani ka kynja ngila ban wanra kindiat ki jinghi kai ya ka bangila ban yo bat ki bala ban iarap yangi ha ka Jingim ka Jong Ngi ka baningkong kalong ka ba ngidei ban sngotu ya ka wei ka badon kam ha ka jaka bangin penlut por ha ki wei pat ki babun ki ba omtan kam than ha ka Jingim ka Jong Ngi. Kumba U Jisu ulaong ha ka Martha baka Mary baka Mary kala jiet ya ka badai namar kadon tang ka wei ka badon kam kum ha ka dekat ka ba saupuar ka ong henrei tang ka wei ka badon kam ngiri ban sngutu ladang hipai syaka gospel jong u katkum U Matthias kalenong ka ba henriu ka dekat ka balai pulai ru ka ong kini kentien henrei pia wat chuwa ka hima U Blei badia ka hok jong u tia kini ki baro on sa ai lang tam happy ladang ipech ki dekat ki ba Hakhmat jong kani ka benta ngini bahang ni ka ka ba U Jisu ukuran kalong wat khuslai ya la ka Jingim ka ba pin bam lani ka ba pindi lemni ka met jong pi ka ba pin kup kita kidi ki jingkhuslai ki ba U Jisu pen pau bangi bun sien ni penlut por ki henrei ka ka badon kam kalong bangin wat shwa ya ka hima ka Jong Blei kata kalong ka wei ka badon kam ha ka Jingim ka Jong Ngi bangin bu ya ka kum ka baningkong ha kata ka les ka Jong Ngi ka les ka ba ngibu ya ki badon kam hapo ka Jingim ka Jong Ngi ka baar kalong ngidei ban sngotu ban jiet ya ka ka bane rei om ya ka ban sa shulet no kumtu ka Mary ka jiet ya U Jisu ka jiet ban ya slok bat u ka jiet ban sngap ya ki jinghi kai ki jong u namar bas ka sngotu ba kita kila ban ai ka Jingim ka bom jukut na ka benta ka jongka kasngutu bakita kinyai ne bat ka syerta bat hadu bom jukut mangiru ngidei ban sngutu kata ngidei ban pensyong nongrem baya ki banne ha kita ngin jit bat ngin syania bat ngin penlut por ya ladi bat ha ki ban syuja no ya kita ki ginnum da syimkiatan bat kabalai kalong kajing syakri bat kajing selok bat U Jisu nyi baka Martha ka syakri ya U Jisu hi kabun kam ka penkre ka bam kadi henrei ka Mary ka syim ya ka por ban ya selok bat u bun sin mangiru ni lalong no kumangi syu pendap kamram teng ni ong ba ni bu mo ya kita gi rutin ha Jingim Jong Ngi bangi di ban puli Bible man kasni ngidi banet jiseng haki por ki balong jiseng kum kita ki rutin ngibo ban ni persang ban buat reha pedeng kini ki ka sulong tang ka jing pendap rukom ka sulong tang ka jing syakri Blei ka bangi ka basupau sabar kata kampat biang nak benta ka Jong Ngi here ka badon kam kalong bangin don ka jingnya selok ka bamarwe marwe ngindon ka jingnya dei ka bajantam ngindon ka jing pelut por ka Jong Ngi bat U Blei kala benlong ba pibat ki kam ki babun hot ngimla banlen ba kapor kasyim namar ba ngibun plat ki kam
Henry ngide ban sngutu ba kita ki kimlong ki bane haka jingim jongi lani shadu bom jukut reka ka baran kam kalong ka jinga selok ka jongi bat U Blei marway lani haki jingyalang lani haki jingiaseng kata kalong ka badan kam haka jingim ka jongi ya ka ba kani ka khana kaya thu ingi bat ka hikai ingi bat bakumnu jisuru ubatai ingi bangidei bantip banjit yau ningkong haka jingim ka jongi ngin jit yau banyak ka bangi penbiang kata ka bam kedi banyak bangi tray haki kam habangi sngutu bakadei ka por bangin pelut batu haba udan mau hajan jongi ngidei ban sngutu ya kita ki kalong ka ban sngutu kan dia ngin sadon ka por bangi ngikul mar jingmut namare ka ka banjit badia ya ka ban kan shisha kata wat manoru kisyami kata ka jing Henry Ka Ktien ka Jong U Blei kaya thu ingi kong lada piduna kanu ka jing start pan U Blei bat unsa ai yangi ya kata ka jing start kini ki Ktien ki bangila ban shem naka shiti shau Jacob kalenong ka shiti shau Jacob kalenong ka baningkong kadekat kebasan kabong Henry lada unu ru napi uduna ka jing start tu pan U Blei uba ai kelut ya baro bat ubom keno ben tiun ai ya kata hau shisha kani ka benta haka bagin hab banjit ya ki kanong ka kan shem jing apren ki jingbun kam ki jongi apren ki jingbun ki jingkit kli ki jongi hayeng hasam hakam hajam ha po ka imlang salang Henry tungin pan na U Blei kata ka jing start bangin long shisha kung kata ka Mary ka batip hakanu ka benta banjit bat ban syakri ya U Blei hakanu ka benta ban penlut por bat hakanu ka benta ban yaslok bat tu U Blei un kerku ya kani ka kubor ka bangi ngilayo hakani ka step bat U Blei un ayengi ka jing start bangi ngin la shisha ban sngutu bat bandang banjit bat ban bu ya U Jisu ubalong ukun ujong U Blei kum uta ubah Hakhmat tam haka jingim ka jongi nakabenta ka buram U Blei amen tungi duai atrai nisngungu eki atrai ki bame medon ban kren hapedeng jongi ban ngisngutu atrai bangilong ki beri betelat ban ki babun ki kep atrai ngikelet yame atrai ban gijit pat eki atrai ki bom mentoy ka jingim ka jongi ni wana khmat jong me kan ka por ban pan ka jing start atrai na me kumba me la kular atrai ban ai kita ka jing start ki bapa na me tukar kuingi kata ka jing start Blei atrai ya bangila atrai banjit ya me ban ngila banjit atrai ki ka jingim ka jongi haman ki sin jam bangi shim atrai ngin sngutu atrai ban ngin shampang atrai ban ngin bu ya me atrai kumuta ubah khamat tam haka jingim ka jongi don ringkat atrai yang iwei atrai bangin yo amat shisha atrai ya kata ka jingker ku ka jong me atrai bangin do yo amat shisha atrai ya kata ka jingsuk Blei atrai bangin yo amat atrai i jing penkia ki jong me atrai la kalong ka met ka mynsiem ki jingmut ki jing perkhat ki jongi ki jing yat linti ki jongi ha jing sngut ho ki jongi bat haki baro atrai ki benta ka jingim ka jongi ba ka bawai no to ai ko jing ba ka jong U Blei ka jing ka jong kun ba ka jing slok mynsiem ba ko ki nilai U Blei kin shong kin sabat ngi nadu mata shri bom shukut ru amen